Ther missile kyndit ka Russia ïa ka Ukraine, 31 ngut kiba la ïap bad bun ngut kiba la mynsaw jur. To ngin ïa sngap ïa ki khubor kiba kham bniah. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka khubor jong ngi lyngba kane ka channel jong ngi ka Na Ki Thiar. Katba ka thma ka Israel ba ki lehnoh ka Hamas ka dang jur shuh shuh, kumjuh ruh ka thma hapdeng ka ri Russia bad ka Ukraine ruh kam pat sangeh satia. Ha kaba mynta ka sngi ka 30 tarik u Nohprah, kumba 31 ngut ki briew ki la ïap bad bun ngut ki briew kiba la mynsaw jur na ka daw ka jingthombor na ki missiles na ka ri Russia ha Ukraine. Bad kane ka long ka jingthombor lyngba na jrong suiñ ka dei kaba shyrkhei tam na ka ri Russia naduh ba la sdang ka jingher thma ka ri Russia pyrshah ïa ka Ukraine ar snem mynshuwa. Katkum na ki bor ba dei khmih jong ka Ukraine, ki la ong ba ki skul, ki hospital, kiba sumar ïa ki longkmie kiba dang armet bad ïa ki khyllung bad ka jaka shong ïew, ki dukan, ki dei kiwei na ki jaka kiba la shah ktah na kane ka jingthombor missiles na ka Russia. Ki shipai jong ka Ukraine ki la ong ba ka Russia ka la pyndonkam 158 tylli ki missiles bad ki drone, bad 114 na ki ki la shah siat pynbthei na ka Ukraine. Ka Russia ka la pyrshang ban pynjynjar ïa ka Ukraine air defense system ha bun tylli ki jaka ha Ukraine da kaba thombor da ki drone bad ki missiles na ki liengsuiñ thma jong ki. Ha Kiev kaba dei ka nongbah jong ka Ukraine, ki briew ha katei ka jaka ki la leit rieh ha underground metro namar ka jingthombor da ki missiles bad ki dkhot jong ka seng kiba ïarap pyllait im ïa ki briew ha Kharkiv, Zaporizhzhia bad ki kah lieng jong ka Odessa ki la ïatrei shitom ban sei ïa ki briew kiba la sahkut hapoh hadien ka jingtwa ki katto katne ki building na ka daw ka jingther missiles na ka ri Russia. Ha kane ka jingthombor na ka Russia ïa ka Ukraine, la ïohi ïa ki missiles kiba la siat na ka Russia ïa ka Ukraine ki la her lyngba ka airspace jong ka ri Poland kumba 3 minit, katkum ka jingïathuh ki shipai jong ka Poland, bad kane ka la wanrah ïa ka jingpynrem na ki ri kylleng ka pyrthei. Ha kajuh ka por, ka United Nations ka la pynrem ïa ka jingthombor ka Russia bad ka dawa ban pynsangeh noh ka thma ha pyrshah ïa ka Ukraine. Na bynta kiwei pat ki khubor, sngewbha ban khynñiot subscribe ba phin ïoh ruh kham kloi ïa ki khubor kiba thymmai na kane ka channel jong ngi ka Na Ki Thiar. Khublei shibun, khublei ïa phi baroh.